mynta ka sngi kumba ngi tip ba na ka liang ka council hi ka la pynbna ïa ka shuti shiteng sngi. Hadien ba mynnin ka janmiet ba ngi ïoh jingtip ïa ka jingkhlad noh uwei na pdeng ki dkhot jong ka council, ita i dei i Bah Latiplang Kharkongor, iba ngi ju khot ïa i Bah Heh, iba la don ha kane ka council ban mihkhmat ïa ka Nongthymmai constituency naduh u snem 2004. Bad khlem da don kano kano ka jingshah rem, i la bteng kum MDC mynta la saw term lane saw samoi treikam hapoh ka council. In charge ïa ki department bapher bapher nga kynmaw, kum ka trade, kum ka elaka bad kiwei kiwei. Bad mynta haduh ban da khlad i long kum u chairman jong ka advisory committee jong ka council. Bad i Deputy CEM bad baroh ki EM mynne, ba kane ka jingïakynduh bad phi kum ki khlieh nongsynshar, hooid ngi sngewthuh ka dei na ka bynta ban plie kata ka office treikam. Hynrei ba ka wan jia noh kum kane ka jingjia ba sngewsih ha ka council ka jong ngi, ngi sngewdei ban postpone noh lane ban pynkynriah noh ïa kane ka jingplie kane ka office bad ban aiti ïa phi kum ki khlieh nongsynshar sha ka sngi nyngkong. Te bad mynta pat nga sngew ban ong ba ka dei ka jingïalam ba stad ba na jrong ïa kaba ngin ïoh ban ïakynduh lang kumne shuwa ba ngin mih na kane ka jaka treikam na ka KHADC. Ngi sngewdei ban pynlong ïa ka condolence meeting. Paralok parajor, ki khun ki kti, kmie ki khun jong i Bah Heh Latip, ïa kaba kum ka council ryngkat na baroh ka executive committee kawei u lem, haba ïadei bad kane ka jingduh noh jong ngi ïa uwei na ki dkhot jong ka council. Nga kyrpad ïa baroh na pdeng jong ngi kiba don lang hangne kum ka dak ka jingburom ïa i Bah Latiplang Kharkongor, iba la khlad noh mynnin ka sngi, ka 12 tarik Nailur 2024. Ngin ïa pynlong da kaba ngin ïa ïeng lang bad sngap jar 2 minit.